Hadien ka jingshah pynphai ki kali Meghalaya ha ki nongñiah kali kamai ka jylla Assam, bad kumjuh ruh ha ka kynhun Bir Lachit Sena, ki nongïalam ka FKJGP North Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u Bah Louis Lyngdoh, President, ha ka jingdon lang u Bah Ricky Majaw, General Secretary, lem bad ki dkhot mynta ka sngi ki la hiar sha ka thaiñ Byrnihat ban khang bad pynphai ïa ki kali Assam kiba thmu ban wan rung sha ka jylla. Kane ka jingleit khang ka FKJGP ka dei hadien ba ki nongñiah kali kamai ka jylla Assam lem bad ka Bir Lachit Sena kim ailad shuh wat ïa kiba leit pule, kiba leit trei bad kiba leit donkam sha Assam tang na ka jingjia kaba la jia hynnin ka sngi ha nongbah Shillong. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Louis Lyngdoh, u President ka FKJGP North Khasi Hills District, u la ong ba kum ka seng ka la mih ha khmat hadien ka jingsngewkhia na ka jingshah khang ki kali Meghalaya ban rung sha Assam, kiba la pynphai beit ïa ki kali. Wat la na ka liang ka seng ka la ap ïoh don kano kano ka jingsngewthuh jingmut ban weng ïa katei ka jingeh, hynrei kam shym long kumta. U la ong ruh ba kum ka seng ka sngewsih ïa kaei kaba la jia ha nongbah Shillong, hynrei ym dei pat ban pynthut ïa ki paidbah ban leit ba wan. Ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewkhia kaba jur, dei namar kata ka daw na ka liang ki dkhot ka seng ki la ap ha Byrnihat bad pynphai lut baroh ki kali Assam kiba thmu ban wan rung sha Meghalaya, naduh ki ar shaka haduh ki kali heh, katba ka Assam kam pat weng ïa kane ka jingïakhih ban khang lad ïa ki kali Meghalaya ban rung sha Assam. Okay. Na ka liang jong ngi ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District, la ïadon lang ki dkhot naduh mynne mynstep, 11 baje mynstep. Hadien ba ngi la ïohi ka news hapoh social media ba na ka liang jong kine ki briew napoh Assam, kiba dei na ka Assam Tourist Association, mo. Te ki la pyrshang ban pynphai kali kiba wan napoh Meghalaya, ki ban rung shapoh Assam, lehse ki don kiba leit donkam, kiba leit, kiba bieh sha ka jingpule, don kiba leit shapoh hospitality, ki don kiba leit trei, lehse. Te na ka liang jong ki Assam Tourist Association ki la pyrshang ban pynphai noh ki kali kiba napoh Meghalaya. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la ïa ap naduh mynne 11 baje. Te ngi peit ba lehse ka don kano kano ka ban resolve noh ïa kane ka problem. Te ngim shym la ïohi ïa kata ka phang kaba hadien ba na ka liang jong nga ruh nga la pyrshang ban contact bad ki dkhot jong ka NIPF napoh Assam. Te na ka liang jong ki ruh kim lah ban ai kano kano ka assurance. Te dei namar kata ka daw ba na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ngi la pyrshang ban wan ban pynphai lem kumba pynphai ma ki. Na ka liang jong ngi ruh hooid ngi sngewsih ïa ki jingjia kaba la jia hapoh Shillong. Hynrei kam dei pat de ban pynthut ïa u paidbah ban leit ban wan. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dap ka jingsngewkhia kaba jur eh. Te ngi leh ma ngi ruh haduh mynta mynne ngi dang ïa teng ban pynphai ïa ki kali Assam naduh ki scooty, ki bike, ki auto, tourist, ki truck, kumta ter ter baroh pynphai katba kiba dei ki kali kiba dei AS number. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ka seng. Te ngi dang ïa pdiang ïa kane katba na ka liang jong ka Assam kan pat sangeh ïa ka jingpynphai kali napoh Meghalaya. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi nang ïa pdiang ïa kane. Bad ki dkhot jong ngi ruh ki nang ïa ap katba ngi ka bor kiba na ka liang jong ka Assam ka hap ka Assam. Kata ka dei kaba na ka liang jong ka seng.